Yeroi try. Nhai ngô yêu try sẽ xin pat bằng ngila ban one hak ne ka por ye ka ban ai ye ka tin ke jong blay hangi we pi we ken ban ngai u try udan ye ka ban kar khu yangi ban hak ne ka ski ye ka ban kren ka dei na ka tin ke jong try ka ta ka dei ka ba ka topic ka ba ong what iehnoh marwei U Jisu ngila Jesus ngô barabor ye ka ne ka kentin mo ko Jisu anum kan tat yanga ko Jisu anum iehnoh yanga hari hagani ka sing anum kren ya kata hari ngakwa ban kren ka dei kani ka benta ka baong what iehnoh marwei U Jisu namar umdei bu Jisu kan tat yangi umdei bu Jisu iehnoh yangi hari ba bon sen ka dei mangi ki briu ki ba iehnoh U Jisu marwei ken ngi iehnoh U Jisu hari bon sen ngi keno pat ba utrai u iehnoh yangi ken pinapet hapok ka tin ka jomblei ka tin ka jomblei ka kren sa pangani we ka briu siya bangan poy hay di bentang suka banay nuksa siya pangani ka briu ka bakerteng ka nomi kani ka nomi habagaladon ka nemsniu hapo Israel kala late no siya ka Moab kaktin ka jomblay ka ong ba habagala poy siya ka ta ka Moab hakita ki shiposnem habagaladon hakita ka Moab kaktin ka jomblay ka kren ba ka dono yala jong ukurim ka dono yala ki jong ki khon baro arngut ki khon shenrang ba habaka dono yaki haba ka mut benwan paipat no shala ka jonggeri haba ka Ruth ka yekren ka ong wadum khot shu yanga ka Naomi hanri khot no yanga ka Mara namar ba ublei ula shim no yo kurim bat ya ki khon jonga kwa banong ye pik hang ne ka Naomi la banong fikadon ka ta ka mensim jonga jing thang ba ka ong ba ublei ula shim hanri umdei ba ublei ula shim hanri jiksisha maka kala iehnoh ya kata ka jaka ne ya kata ka ri jonga jingkular umdei ba utrai u iehnoh ya ka jingkular ka jong u naka hanai dei maka ka iehnoh ya ka jingkular ka jong blai namar balai ka iehnoh ya ka ta ka ri jong ka jingkular ken te dei namar ka tanga kwa ban ai men sem ya pi hang ne ka por ki ba ngap yang abat ki ba don lang hang ne ba fin snu tho ba ya la ka jong ka jingem what iehnoh U Jisu marwei ka tin ka jong trai ka kren ta pi pai bat nga na ka tin ka jong blai na ka gospel ka jong Johannes kal nong ka ba pra na do kal nong ka ba nyo de khat ba san pulai ada fi pet hang to ter finyo i siapang ni ka briu ka baklim gen pakumno kilay wan lam ya ni ka briu ka baklim how Jisu ngan puli hindat hang ni ka por na ka tin ka jong trai ka ba ong kumni na galnong ka ba pra ka de khot ka ba ar te ladang step ulawan pat sa ka temple but upay ba baro ulawan ha u but haba ula shong ula hikai yaki ka tin ka jong trai ka ong hang ni bo Jisu hadin jong ka jing don ka jong u ha ta lum olip hadin jong jing duai dang step ulawan ha ka temple bat ula shong ha ka temple bat ula sedang ban hikai bat ki pai ba kilayawan ya ka ban ngap ya ka jing hikai ka jong Jisu bat habada ka tin ka jong trai habada ong pai ba ka bamut ka batam na ka shispa sen bala tam na ka shispa ka bamut la dai ki pai ba bat hang ne ka bamut ki ne ki ba wan ban ngap kilay ba tam na ki shispa ken bat kilawan ban ngap ya ka ka bo try hikai ya ki dang step Kombo David wong dang step prangap ngawat yu try berkini ki briur ki wat yu try berki wan ya ka ban ngap ya ka ka bo Jisu u hikai ken ha ka ta ka temple bar haba ki wan ya ka ban ngap ya ka bo Jisu hikai hare hakum ka ta ka por lawan lam ya ka we ka briu ka bala kem ya ka ha ka por ba ka dang klim hi ka tin ka jong blai ka ong kum ne ngan puli ha ne ka por ka de khot ka balai te ki nong tho bat ki parsi ki le wan lam ha u ya ka briu ya ka bala kem ha ka ba klim but haba kilaya bu yaka hapadeng kilaya ong hau kono hikai la lap ya kani gabriel haka jingle hi bakala dang klim fikak tin ka jongblai ka peni yang i hang ne bakat bau Jisu dang hikai haka ni ka jaka ngala banong ye fikat ba kadang don ke jeseng haka ta ka jaka kini ki brio badai ki nong tho bat ki parisi kini kita ki brio ken ki badon ye ka nam ka buram ha ka ta ka imlang ga salang hey ki nong tho ki juwat na ka ta ka jing tho jong testament berim kidai kita ki nong hikai but kini ki parasi ken ki badai kita ki nong elam jong ka ta ka nyam ken ki banget ye ka jing mi pat ken kini ki lewan ban lam ya ka ni ka brio hai bau Jisu dang hikai but ha bau Jisu dang hikai ha ka ta ka jaka ka tin ka jong blai ka ong ba ki lewan lam ya ka ni ka brio but ki klam sham la bu ya ka sharut ne ki klam sham la ap hado bau Jisu ndap no ya ka ban hikai han ki wan ra be ki penthut ya ka ta ka jing hikai ka jong Jisu but wan ra ya ka ta ka brio hapdeng jong ka ta ka jing hikai ka jong Jisu but haba ki lewan ra hapdeng kat bau Jisu dang kren han ki kini ya ka ta ka tin but ki wan ra ya ka tin la jong geng
Bal haba ki wan ra ye ka tien la jong anong ye fi. La U Jisu dei ku mangi ki bri anong ye fi. Ula thot ula bitar namar balai. La don ba penwet ye ka jing syakri ke jong u. Ula dei ban so dom namar balai kini ki wan bet hapadeng ban penwet haba udang hikai. Hare U Jisu haba upet ye ki bat ki don ni ka jingkeli baki ye bo ha U Jisu ki ong teu Moses ula hukum yangi ha ka hukum ban lentham ya ki bakum kita mete me ong kumno. Kini haba tang baki wan man pentut ya kata ka por bau Jisu dang hikai. Hare kini ki wan ru ya ka ban batai ya ki syapang ka hukum jong Moses. Bat ban batai U Jisu banong ka hukum Moses ka ong. Badai ban lentang mau ya kum kani ka brio ka balalap ya ka ha ka baga klim ken ka hukum jong Moses ka kran shai. Bat pi berkat ha kani ka por ba ya kani ka brio ha balabo ha pedeng. Bat ha balabo ya kani ka brio ha pedeng. Bat haba kilewan lam hau Jisu kadon ke jingkeli hang ni belai ba kini ki nong tho bat ki parsi ki wan lam ya kani ka brio hau Jisu hatu Jisu de u emo hatu Jisu de nong bishar ha kani ka por ne U Jisu de uta urang ba nyam ne urang ba lindo ne U Jisu de Pilat ne de Herod bo de nong elam ha ka jing sanchar khadar de ai ru em hare belai lawan lam ya kani ka brio hau Jisu ngine pet U Jisu de ha kani ka por ke ai ba ki pai ba ki tho U Jisu ha kum kani ka por ha to de ba kum no ki ong ko no hikai henry kum ki pai ba hi baro ki tho U Jisu kum no bangin tip ya kata ngi haban pet nya ka tien ka jong blai ma ka tien ka jong blai hi ka batai ba ki pai U Jisu kum wei ngi pet ya kata na gospel jong Markus ha ka lenong ka ba henrio ka batai hang tu ba ki pai U Jisu bo de wei ha kum ka to ka por ngi pet ya kata bat ka ong kum ne na ka dekot ka ba ar ha ka lenong ka ba henrio ka gospel jong Markus ka dekot ka ba ar ka ong te ha bala poi ka sabaton ula stang ban hikai ha ka synagogue te bon ha ba kila yo sngo kindet ki de ong nang no une ula yo ya kini ki ru bat ka ba kumno ka ni ka jing start ka bala ai ha une ubrio bat ki kamba kat kini bala le da ki ti jong u une umlong utau mystery u kon ka Mary u badai u para bat u Jacob u Joseph u Judah bat u Simon de pe finde yang ne ngadong lai sakitu ki benta sapang beli si para hanu kini ki beriu ki ong ha ka khot ka balai ki ong une umlong utu mystery ka mod de no ngelam de ruem de we mystery te bele yu pat banwan lam ya ka ni ka beriu how ne mystery yo don ha ka ni ka por mo ki ba pet yang yo Peter ka mystery kan mau ya U Jisu la itu ku mystery ngai men sem ya pi yai ne akata ka kam tre hok ya kata ka kam but ka tin ka jong blai kong hang ne ha ba kile wan lam hau Jisu ya kani ka brio ngila Jesus ngo kum Jisu kum no hikai U Jisu kum lingdo hang ne ngiyo U Jisu kum mystery but fitep ka kam jong mystery ka dei kai ba hai ba ki riu pai ba kim nang ka Bible ka ong ya kani ka kentien nga stunat habang ada puli ka ai men sem ka ong ulalong dop ya ka ban penerus pa yangi ngapai ki mystery kishna ke yeng ke bahe de ki babon mala kishna hare fi dalek haki yeng jong ki kisa haki yeng trap bon sen hare ki da tip ban shna ya ki breu ke yeng ke baitanat tang kata aba fi pet ya ki mystery lada yo mystery ding lada fi ai ke we ke lentang anong ye fi utip ban saindor ya ka to lentang man penmi na kata lentang la ba de ka ben ki we ki benta hare la fi ayu riu pai ba we lentang ule yu hitep ka kam ga basuk utep ke dei ban sluding pat ban sai ding kham tam manta portalang utep tang ye kata unum la ban saindor da ki we ki benta namar balai ude riu pai ba dei misteri bar ngai ngo ye ka tin ke jong balai hang ne bakini ki nong tho bat ki parsi ki wan ra ye ka ne ga breu how misteri kadai ka breu kala dei ka bala jot kadai ka breu ka bala pra kadai ka breu kala dei ka ba kalong fi ka jingem ka ba em auria hare haba kane ka breu kawan hagakti jong mystery mystery utep ban saindor thamai pa amen nga ngam tep hagane ka por pi ka pait ba badan hang ne ka jingem jong pi ka balong kum no hare da pi ka jingem jong pi iehnoh how Jisu U Jisu dan ka bor ban saindor thamai yen amen ba ka Bible ka batai hang ne haba kane ka breu ka yang ngathara kane ka breu la nga sumudor ye kane ka breu la perkhat kum no kini ki nong tho bat kini ki parsi ki riu don burom ki riu don nam ki wan ra man yang hau Jisu hei ba kini ki isi U Jisu kim kwa ban pet U Jisu ki wan ra man hau Jisu yang balai ki melam yang hau rang ba leng do
Ke Bible ke batai, habala kem U Jisu, ki alam haka yeng jong rambak ling dok ban bishar. Ki klam shem la yalam haka yeng jong misteri jong jonoro. Ki klam shem la yalam ha riu pai ba, ki alam haka yeng jong ubriu u badan ye ka bor badan ye ka kardan gen. Haka ta ka jing, haka ta ka nyam ge jong ki haka yeng ge jong rambak ling dok. Namar kini ki briu haba ki wanra, yang ni ka briu ha Jisu kida wanra ye ka hukum nei ke ba Moses ukuran ken. Te belai yalam syakita ki ba bat ye ka ta ka hukum, ki ba long ki rambak jong ka ta ka hukum, ki ba bat ki ba hikai ye ki we. Lade ban yalam. Syakita rambak ling dok handai em. Lawan yalaman hagai bau Jisu dang hikai kai gadau ki kim suto nganget utrai utep kane ka breu kat bakadang dei ka pop ru utrai ui to yaka badu iet yaka hare umla ban penem yaka namar balai namar ka patsem lawan hau hare hakane ka klip mat ka dala di ka khamsham lala ban wan hi ka khamsham la kwa ban wan hi hare don balawan lam yaka hakata ka jaka bat pitep haba ki bawan lam ki perkhat bakakan jot hare ki kim tep kini ki bawan lam yaka ki khaman lam yaka bakan jot bakan yap hare lawan lam man yaka syai bakan yo ka jingim ka batmai amen ngano fi tang tang ngim su tho ngano ngi fi ngam tep hakane ka por fi ba pet ro yo kam dei ka ba pi siong ade ngakum pet jaran khat ya ngani ngao ngi fi kam dei ka jaran khat namar utrai tep yo hak to ka mobile shwa jong ne fi pet ya ka ka bam dei ne hak ta ka tv ba fi pet yo fi pet ka bam dei Hari hakane ka sila yalam ya pi perkhat ban pet ya ka bamdai hari pi poiman ban pet ya ka badai ya namar balai kene di ka si jong ka jing penem ka tin ka jong dai ka ha bakane ka breu kala yeng hang ta kala pet ber kala ngatrai ha ka jing mot ka jong ka kala perkhat bun ki ke balai lawan lam ngatrai apa ka pet U Jisu namar kini kila ai ya ka bor jong ka jingim jong ka ha ka ti ka jong U Jisu ya kwa banong ya pi ka tin ka jong balai ka ong na ka gospel yones no bakhatsan ba khlem u ngim la ban lai ai ruam Amen. But perkhat pi kini ki breu kala ai ka bor de. Hagakti ke jong Jisu la kani ka breu kan yap bat kan em ka shong hagakti ke jong Jisu. Kan mau ka jing em jong i wei pi wei. Ka bor jong ka jing em jong i ka baro ka shong hagakti ke jong Jisu. Bakaktin ke jong blai gong. Habo Jisu pet. Namar utip ro ya kani ka wei ka benta pat. Namar kini ki bawan lam. Ki khlaman lam kumto. Ya kani ka breu ho Jisu. Namar ki wan lam, namar ki kwa ban riam U Jisu. Dei namar kata ki wan ra ya ka hukum. Ka Bible ka ong klam ka hukum nginam tip ya ka pop. Ngitip ya ka pop namar ka hukum. Ba kini ki wan ra ka hukum namar balai ki kwa ban pen i ya ka pop ka jong Jisu. Namar ki wan ra ka jingli gong ka hukum ka jong Moses ka ong. Ba dei ban lan tamau ya kum kini ki breu. Me ong kum no. Lada U Jisu ong ha ka ni ka por lada ong ateba. Pigi nong thok bat ki parisi fi tip ha ba de kata ka ba pi ong ka dei ka ba dei to kawang mau no ban yap kani ka breu kulala ba nong ye kata nama kini ru kim dei ba ki yai lai na kata ka jingkren ka ba Moses suladap ai ya kata ka hukum hare lada wong hoi ong ye fi kata ro ka shong ka jing ma ha ka jing em ka jong Jisu pat namar ha ka to ko por ya ka bor ban ai ya ka rai jong ka jing yap kim la ki jiu ba kin ai Dei nama kata ban ong U Jisu ban sa na phana ne ban penyap U Jisu ki ramba ling dok ki klem shem ya kata ka ti jong la de hare kele yalam shu pilat nomor pilat udan ni ka bor dei tang ha ka ti jong ki rom namar ki rom ki senshar khadar ha ka ni ka bor ka bamut dala de ki jiu kimla ban don ya ka ni ka bor kila ban ai jing sempat hare kimla ban shem ya ka jing em jong ki breu namar ka jing senshar kam shong ha ka ti jong ki jiu ka shong ha ki ti jong ki rom Bat ka bor ka dei tang ki rom la U Jisu ong hoi len tamau ka bor Jisu chakam namar balai ula pen kenya ka an ki jong ki rom ka jing san shar khadar jong ki rom bat la U Jisu ong em nai len tamau ya ka ni ka breu la u ong em ki nong bet pet une nget ya ka hukum ka jong Moses une ba pi wan ban ngap ya ka jai kai ka jong une hi nget ya ka hukum ka jong Moses ka bamot Kila riam U Jisu lada wong hoj ro U Jisu on rem lada wong em ro U Jisu on rem fin kan mau ba u soitan ro em u kwa ban riam yang ni ba dei tang lang ba ka jing riam hi u pen ngop yang ni pin lap na do ka testament berem bat ha ka testament thamai fin kan mau ba u soitan hak per eden hi ba ka Bible ka ong ta busen u besian de u riam ya ka breu ka ong lada phaba mi u so pan long kum ki blai Pan tip lot ya ke baro.
pelongkom ki ble riam te ngadong fi babon bah kan ga por ba menta ngim su thu ya kan ga wei bo syaitan uriam yangi namar umla ban ya le yangi lemda ula de riam yangi bat nglada ngiru ngop haka jing riam ga jongu unumla ban sensar yangi dai namar kata u pendon kamlut ya kita ki but ki jong ui ki jing sian ga mong tin ga jong ble ba unyo ya ka ban riam yang apa dia pi teng anong ye fi uriam yangi ngidon haka jaka he bangim dei bandon ro teng kila ong pelat nama ngila ngau pelat ita ibreu oh to ngila sukung kong ho bat habangi pai ya kata jaka ngis ngau ba be ba kadau balai nama nengkong ngim nut ban penmong banong bat ngim nang pelat ban ong ho ot bat hang ta tentang ginda la poi ngis ngau kumbangi ngat haka jing riam ngam tip ma pi kena samla ki ba pek haka ne ka por yo fila jungat haka jing riam ga jong baman po baman teng uriam ya fi banong yang ini le birthday party pi de fi pakhat ka de normal birthday party ne fi da poi POE ka jing di ka jing bam pi yong haka men sim jong pi hadu ka so ba be pi nong belai ngapoi hang ne haka banong kong fi klam nut banong namar yo itai perlok jong pi ne kita ki bakot ya pi nganong ya pi teng bun sen ngi kloi ban pen songsi ya utrai ngi kloi ban iehnoh ya utrai marwei namar balai yo ki briu ki iehnoh yang ngi ong ka ba ngi iehnoh ya utrai but hakani ga jaka ngano fi kini ki nongtho bat ki parsi haba ki wan tang na ka we ga daw kani ka briu ka Shillong tang kata ka benta bal ki wan lam han re ka jing tmu ga jong ki ka de ban riam ya U Jisu bo Jisu nong ayu hakata ka por ken bladau nong hooi kinong tong ini kawang mau namar bo Jisu ong u ai kini ka bor bang ngidei ban kawang mau ya kini ka briu baru Jisu syakembat haki rom namar balai ulapan kenya kata ka jingsen char jong ki rom balada wong ul kinong pat pet uni unget ya ka hukum ka jong Moses ka babon kilapan kim ya U Jisu hakata balada wong hoj ro unrem mauhi lada ong ro unrem mauhi bat ki hanre kani gawe ki sngo mamaki ki kam start ban yo try ki sngo ban batai no yo try haba pi pule ya kani kitab Isaiah nong ka ba arpo pra pinde yo bakumno begini ki nong sensar jong ka Jerusalem kumno ki sngo banyo benyo nganong ye pi ya ka hukum ka jong blai haba pi pule na ka khot ka bakat sau ter kumno begini ki ong ba ngila penlong jutang bat ke jingya bat ke dujok ki ong mangi teblot ya kata gibat mangi de ya kata baro bahadu bo blai uda ong ya ki haka dekhot ka ba arpo ong pimtip ba ke jing thia jong pi kalong ka ba lengkot bat kata ke jankup jong pi kalong ka ba rit ba omla ban klum yala dehi namar ki so mangi ngila lalut ngi biang lot ngi teblot ba start mangi anu blai wong wat kata jaka pi tiaro ka jing tia kalong lengkot dia pi wat dia kata jankup ba pi sngo pi lakup wat dia kata ro kalong ka barit nam ta jong pi gen pimla ban kuplut ya kata ngong dia pi kini ki runia ma ki wan how Jisu ki batai U Jisu ya kata ngau pi ba bon sen mangiru mantangi long kumju ngi kwa ban batai yo blai banging bo blai un kong ho yang ngi kade ke ka kwa ban kran ha ka ne ka por bangim dai mangi ban penyat yo blai ai bu blai un penyat yang ngi amen ngi teng ngisgo bangi ngila teplot hanrai ngong ngi ngim pat tep erwam namar hang ne ka chen jom blai kini kilawan man riam U Jisu hanrai kim pat itu U Jisu namar kim pat tep bo Jisu dei tau Jisu ubas ngabjar namar haba ki kran U Jisu ngap berka Bible ka batai kini ki breu ki le ayu hang ne haba ki kli U Jisu le ayu ka ong ne ki ong ya kani te bakida tunjuk ya u bakila ban mudui ya u ngong ye pi kini em dei ko chuan kli jing kli kita tunjuk ya u ki tunjuk ya ka jing start ka jong ki tunjuk ya u balai wang la da wang ho jing ni mudui la da wang em ro ni mudui hare kim te bu Jisu le ayu bu Jisu le ayu hang ne ka ong hare U Jisu haba ula dem hati ben ula tho da ka sinriati ha ka khando hare katba kila ya dem kli ya u haba ula penyang yala de fi U Jisu le haba kini kila kili ki ong ngin tenjo ngin riam ya u bangini amudoi U Jisu la le yu usngap jar ula syong hati ben baru sedang ban tho dak tak sin reakti ke jong par fitep kat bau dang tho kini ki beri kim la man sya Shaidon namar bale kini ki beri kilam nutip ki ai kli bat ki ai kli U Jisu kim kwa bau Jisu ngap jar bau Jisu jobab no
Kia keli ke Bible kada kerensyai hang ni kada ong hanre katba kila dem keli ya u. Kida keli bet ong kumno. Ong kumno ngangai thane ke por kidon ki kme ki pa ka pet. Lada ki kon jong ki keli sikli am pi bitar. Pi kum thap, pi kum be ya ki, pi kum ken het ya ki. Haga ni ke cakar nganong ye vi. Kini ki breu ki keli ya u Jisu hanre Jisu dan ye kani ka wei pat. Ka Shillong hau. Ka bang ni teng ngim la ban su tho de ka ni ngofi. Kani ke Shillong ka jong play. Ba teng bo play us ngap jar. Ba kata ka jing ngap jar. Kadai ban pen bahai yang ni, om ban pen snew yang ni. Nama teng haba ngi duai. Ngam tip hanga ni ka jaka. Mo ba pi ba pet. Haba pi duai. Hare pi snow kum ba ka beneng. Kalong ka bala kangdam. Kamdon ka jubab ka jong pi. Pi myo ya kata jubab. Hare ka kwa banai men sim pi. Haba blay usuki ban jubab, kamot ba blay unum jubab. Hare blay usuki ba usoto ba pila ban san. Nga kadang kelin hakini kisngi. Ye we nurse. Mo bat ngidang ye keren. Sepang ketu ba I drip ye ki breu haba ki tiapang. Teng kam tam damiet mo. Haba ki tiapang. Ngadong ye pi. Teng ban up itu ke drip dan fi up nongpang ngano fi pe ti drip up tak. So mla sya tu fi. So banong manai no pelat be season pelat tu mat ya start wut. Ong ngamo mat ya wut. Bun sen ni perkat bele mlong kunta. Hari la datang su ya start ka jia ayu ki ong ba kamet ka dai tha no wut. Kawan ka Jisu kriat bat nam ta kamet kamlong kata. Dai namar kata haban ai suki jai. Hari ngi pat ki ba up iki nongpang la pila ju up nongpang pimla de man sya. Men me la shibu je marwei badon. Ini nongpang nang yo thia dang yo drip la jongkol asam thia pelat. Pan stet no na kan ka drip wut. Namar kum ki breu ngi sko ku ki ngimla de banap. Hari fitel la ngi pan stet am. Itu ibreu ba pang jaka ba in kia ba yo drip kala man wan ra la ka wei pat ke jingpang hapo kamet ke jong i. Ubleiru ulong kam khrau banu brio. Kidon ki jubab bu suki kada boleh nak bantaban pen bahai yang ni. Uai ke jubab drop by drop. Ngi pat ngi kwa ban wan be. What? Hare ublei wong kamlong yo fi dai tha fi yo Jisu kriat wong ngatep. Ngai drop by drop sohun hakata. Amen. Mau try wong ngatep lot sepang jong pi. Ngaso don ta ngane ka cakap ba pi duai. Fi ong try boleh mem jawab. Kini ngakwa si senyo. Try wang drop by drop. Namarkan long ka bahaya fi. Kaktian ka jong blai ka ong hang ne sisu. Bo Jisu apa usong de fi ngak perkat igini ki parsi bat igini ki nong thok kat no ka jing bitar ka jong ki. Jawab mut balai me persuki. Fi teng ngi kwa ta ka jawab wut bo Jisu lem no. Usong bat utho. Da ka sin reati. Utho hakata kamadan. Man kita perlu nak stage kenang Hebrew ke orang boleh untuk ya ketin ke jauh. Kitu ki beriu ki badan hak jutang ke batamai, wangan tek ke jutang batamai, ngan thoi ke ketin jauh hak downward ke jauh pi. But hang ni ke ketin ke jauh boleh ngangai habu Jisu tho. Ngau fi kwa ben peni ai. Nama mana ngal ong fi Jisu deh wei hak ni ke por barok ki tho yukum mystery. Ke Bible ke ong nak kitab Jenesis. Habo bleu la tau yo breu. Shinrang bat kan thai kalanong ga banengkong. Hare kalanong ga baar kong. Ula shim yo breu. Ano fi nakata ka dober tha da. Ya kan ga mat ban pelong. Ula shim nak dober tha. La da umdei mystery am unum la ban saindor ya kata ka mat. Na marbo dei mystery u saindor. Super khat ba fi la da pim dan kumut. Kalong kumno thala. Shimut kumut jong pi bu shadien. Pinum la dengi khamat. Pinakan ma ba ki ba dengi khamat pi pe. La da pim dan kumut kumno fin dengi khamat. Kita boleh udah tip dah. Dia kata, "Aingo yo try bu ika kemut akhmat." Lada umbo sini akhmat, umbo sedih nam. Ngindengit khamat kumno. La fi dengi khamat namar fi panggi khamat, la fi dengi khamat badeng stai finum yo bandeng. Dia kata, "Boleh jongi udah mystery ubat tip kumno man saindor." Bat hang ne nganong ye fi. Kini ki bakla naman lam ye kani ka breu mystery ta. Bau ne mystery ya. Bat ya baro tau umdai ta ye kani ka breu. What iaitu nongtho what iaitu ki parsi de ma ute bala penlong de kata haba utho ngalong ye fi ka ba pni hang ne ngangai ka de bu utho haki download jong ki da kadon ka be ching rawai bi pasal bantai I thao ye kata pani kendo yang sepang ka hok bat ka pop ken ba ngong ye fi try haba utho hang ne ngangai haba ka download ku ba pani kendo ki ka hok ba ka pop namar hadin jong de ulai yu ka tin ka jong blai kong uyeng Badu wong ye ki yang ni ka kentin
Handre kat bakile dem kali u. Haba ula penyeng ila de ula ong haki. Utau ba klempop hapdeng jong pi. To ulen tem nungkong ya mau haka. U klembun ketien. U juba berki gidang ong unong hooi dan unong em. Ki klem syam la perkat bu Jisu un jubab yang ni ke jubab. Jisu ong uta uba hapdeng jong pi. Uba klempop ai uta nungkong ulen tem mau ya ka. Kaba wong nganget haka donald dengan cigi kawan ke jimpeni kendo ya ka hok bat ya ka pop. Padu Jisu klembun ketien usong biang bat utok biang. Bat ka ketien ke jong blei gong. Kite haba kila yo snow bat kida snow kendo. Kila ya mino uwei pa uwei kida sedang nadu kiba kamtemen hadu kiba kado. Haba Jisu ai tangan ke ketien. Baru ke medan hak kata jaka. Anong ye fi kadon ke jimpeni kendo. Tip ngila banlong riu nyam. Namar balaka hak yeng Kristan. Hadang long ki batip yo Kris ki balak kapat dei tang habang idon ke jimpeni kendo. Amen. Akwa ban keli hak ni kopor. I wei. Hatu kala judon em ke jimpeni kendo hak jingem jong pi. Lada pi 4 judon ke jimpeni kendo hak jingem jong pi. Kabamut fidla ban sakut tang meriu nyam. Dak tiet ya pi riu nyam ngade nyam nang ta, ngade nyam nang ta. Hari lada don ke jimpeni kendo finong ngala judei bopop hari manta ngade bakapat. But wei beriu ubala kapat ju penrem ya ki bopop. Hari ai men sim ya ki bakiru kin kapat. Amen. Kaktiin ke jong blei hang ni gong. Habau Jisu okran ye kene. Kaktiin ke jong trai kong ke don ye ke Jisu kendo. But nado berteman, hadu berkado, kado ke bamut hang ni ubah kena ta. Kila yang mino nang tak namar balik kawan ke jing pening kendo, but barok nganong ye pi. Kisoto, bakila dai ki bapop. Kisoto, baban ye kani ke breu, dai mangi bapop. But fitep hakani ke jaka. Lara syak ban keren tharai ye kani ke breu. Trai Jisun keli, ya kani ke breu. Kumba jule haki dorbar naki bajule ki nong bishar hey pidalek. Kita ailat wat ya kita besyak mudui makin keren. Lada sarai lada bala syak ya kani gabreu ban keren. Uji sudah rau keli ya kani gabreu. Ko breu batai batno bapala klem menen. Tarai longkom no tarai. Ngangat nganong ya pi kala ya tu bat unil. Ngantip lo abdai parsi ni udi nong toro. Mo namar kilat apor ba iu dah. Umla mantip kala kado. Hari namar baka judai ke rukam hak di Middle East. Nya haki weiru ki jaka jong ni po Asia. Baki kentai kim jolong keren. Haba yeng ki pajba. Haba deng ki pajba. Haba don ki rang ba. Ki kentai kim long ban keren. Wat ladai. Usin rang ubak la keren ro. Ki kentai ki haban snap jar. Naong ifi. Yo kadongot ki kentai ki bapet hakane kapor. Bon sen pi kwa e ban keren. Handai pi haban snap jar namar pim long ban keren. Hari kan mau yang ni kawai ngakwa ban ai men sem yo pi. Lada pi pim tere ban keren ro. Utrai un keren nam ta jong pi. Amen. Dia kata, wan man tait ya kaban sakrio try. Tin ke jong try kong, ke ifi duai ha kabari, try wangan ai kanong ka bapau. Amen. Kani ka bru kamlong de ban kran, nama kani ka rukam hapo Middle East. Kani ka rukam ke jong ki bak kentai kimlong ban kran. Lada ai la de kani kentai ban kran am. Lalu Jisu keli na kani ka kentai lalap itu senrang. Handai kamlong ban kran. Kala perkhat baik. Ka jing bishar kan long baik. Ka balong tang Shillong, tang yaka itu senrang unsulat baik. Namar belai klem kem yu senrang. Hari kan mau ublay undai ubasyak Shillong. Amen. Ublay udai unong bishar uba bah badu bishar uba hok ken. Dei nama taktin jong belai ka ong nakisa menurut prada khot basan. Ngalong ukpa ye ki kon swet bad unong bishar ki ru kan thai. Bad hang ne ngi bukum nu Jisu bishar hok ta. Uang uta uba kam syam la le pop ai uta nongkong un kawang mau. Ya ka rem tan menu banut man kawang mau ya ka namar barok ki diyo ya ka jimpeni kendo but hadin jong ni ka Bible kong uji sula leyu ha chu hi ka khot ka khandai kong kite haba kile yo sngo but kile sngo kendo kile yamino we po we kile sedang nadu uba kamtemen hadu ki ba khado te kile iehnoh marwei U Jisu but kata ka breu ka badang yeng hapdeng te U Jisu haba ula penyeng ya lade Bat ba umyo iehnoh ru handrei tang ya kata ka breu ula ong haka
Gobreo hang no kita ki nong mudoi jong pha dan bala penrem ya pha hang ni tin ke jong trai ko habo Jisu la penyeng ya la de na kata ka ba u shong ya ka ban tho la penyeng ya la de ku pet ka tin ke jong trai ko ong shai hang tu te la iehnoh marwei U Jisu bat kata Gabriel ka badang yeng ko mangala keren mene ke topik jong ka cingkren ke de wat iehnoh marwei U Jisu pet hang ni ka jayu haka de khot ka ba khandai ba baro kini Gabriel kila iehnoh marwei no U Jisu gini pet mano gini Gabriel gini haka de khot ka ba ngan pule biang sechisien ka ong gum ne te ladang step ulawan pat shaka temple but upai ba baro ulawan ha but haba ula shong ula hikai ki pai ba ki don nang step hawa kani Gabriel ka ba claim ka pat shamlawan haka ta ka jaka ki nong tho bat ki parisi ki pat shamlawan haka ta ka jaka ki pai ba kila don lupa ki pai ba haka ta ka jaka ban sngap ya ke ibu Jisu hikai hare pi pai pat haka de khot ka ba khandai haka ba kot ka Bible ka ong kila iehnoh marwei U Jisu shai gini ki pai ba hoi nong tho bat parisi de kila let hare shai gini ki pai ba kini ki pai ba ro kila let no fti ba bon ba ki long kom ta ki wan chaka jeseng hare ki ba iehnoh pat U trai marwei dei nama kata ki sotanat ban let chaka jeseng ki sotanat ba ka jeseng kan wan hayen nama ka Bible ko kini ki pai ba dang step kila let ban sngap ta Jisu tanat mane ong fi puli de khot ba ani pakilit ban sngap U Jisu dang step hari kila yu pat menta ki iehnoh hatu Jisu ong lang yaki uyanu jor yaki bat ki nong tho bat ki parisi u kham yanu jor mano bat tepat kat ba kini ki beriu ki dang wan trai kini pai ba ari kini ki rama bani ang thamau yo gidu ya lewat mau yo kini ki pai ba ro ki lewat mau Jisu kat ba ong ni ki yo kawang mau hari ha ka bakut hi fi pek ba kini ki pai ba ro ki iehnoh ngam tep ha ka ni ka jaka mo yanu ngakren hari tanga we ngasu tho don bun ki ba pek ba phi su thu hala ka jong ka jingem ba bun sen fi sha iehnoh marwei hey ba phi ki pai ba nei phi le bha ai ki brio phi le bha hayeng phi le bha lot ge ke hare bun sen fi kot marwei na marbale ka Bible ka ong ni U Jisu la iehnoh marwei hare nganget ki sanran te gidon la dam dan sanran kum no an tho ye kan ne kat kum ga gospel ga jong Yohanes mo Yohanes kum no an tho ye kan ne ki don hare yaki klemia nyau lang bat ki pai ba nama ki sanran hare kita ki pai ba baro ki bawan sengap kila iehnoh U Jisu marwei kita ki pai ba dang step ki bawan wa diu try kat no wang ni Jisu tanat dem dasin bon ba ki pai ba bawan sengap hare pek tang hadu de khot ka ba khandai kila iehnoh no marwei ngam tep hangani ka por hi kat nongot na phi ju iehnoh no U trai marwei hey baki pai ba phi ui baki bahayeng ki bahasem ban per sobha ki bahayeng bahasem man pan sobha yi kurem ban pan sobha yi ki khon man per sobha ya no re ya no phi iehnoh marwei pat U trai phi ong ala ju shakri U trai hare menta phi iehnoh U trai namar ban pan sobha ya no re ya no to ai ngini yet ya la de ai kan ka tin ka don ka jing pani kendo yang i yong ngi ju iehnoh na U trai marwei hare nga pek pat hangani ka jaka don tangga wei ka breu nak pedeng jong kita baro ka ba khlem syam la iehnoh kani ka breu ka ba klem kani ka breu ka ba klem ngong ye fik la dei ben pet nong kong la dei ben pet ma ka ken namar baro pai ba la pet ka ong makale pet do ani la im ka dei ben pet hanre kam not ya ka ben pet namar belai kam kwa ban iehnoh U Jisu marwei amen ngong phi na poi sa banang em ngin lengo da si sang anong ye phi ya kitu gi bre bangin yo I ha banang ngong kumno kini ginon ha banang but yo kitu ye ki bangi mot bagin don ha banang yo kim don dei na maka tatong niat bahaya la dia na maka hima ka jong blai nganong ye phi tang ngimot ba dei be tangi kitu gi bre badon buram ha ka Bible ka ong kin dei nam ta ki ye kita ki nong pop Jisu ang alawan na ka banta ki nong pop hana kita ki nong pop ki bakala ba mot om kita ginong pop bakidang imsa haka pop ada fi kalak mamut ka badeng gadim ta jong fi amen baka Bible ka patay hang ni baka ni ka briu ha baka yang marwei hang ni ka jaka badu turai bad pitep hey ba pi long marwei badu turai hang tau turai yo bani kran ba pi tang ngi kwa ban sap ka sur ka jong turai ngi kwa ba turai kren yang ni har turai la ban kren yang ni na marbun than ki pai ba ni kata what you Petrus habun kren un khot you saka jinglong sanran uong ngiat no ye ka lieng saka ba kham je liu hey bon long marwei bat u ngai kwa ba nong ye fi ka jing long marwei bat utrai ka dei ka jing kemen
Dei namar kata way pa way ubreu ubakwa ban syakri utrai ka Bible kong unsha leben. Unsha ino ben bat barabor pilong marwei. Baraba pilong marwei hang tau trai kuren. Pinna kemau Yohanes mo ka tin ka jong trai kong uniu ju Yohanes ubathoi ka gospel Yohanes. Uyo ya ka saja. Ba ulai siapa Patmos. Uyo ya kata hang daulo nong Patmos baru song marwei hang ta. Dan mana-mana batu. Hang ta uyo pat ya ka jing pen pau. Hei bangab ba pi ngi pule. Hei bangi ngilong marwei baru try. Hang ta ngiyo ai ka jing pen pau no try. Amen. Nga ai men sem ya pi wei. Tu ai bangin nang man pelut por marwei baru try. Baka Bible ka ong habara dan marwei utrai ong ika tangan ngi gentien. Wong ya ka hangno kita kiba penrem ya pa. Baka Bible ka ong kani ka briu ka ong omdan bala penrem. Nga kwa banong ngi fi. Wei pi wei hang ni ka jaka badon ba bapet. Waju penrem ya lade. Namar hang ni kani ka briu ka ong omdan. Kani ka briu kala banong ngatang nang penrem ya lade ka ibala le ka ong be omdan. Yo ka jing so jo pi ka penrem. Ong ya ka jing so ngam dei chuba pop ngla dei bahok. Namar ngala yo U Jisu. Ka Bible ka batay hang ni hada khot ba khat we. Ka te kala yetu omdan. Atrai U Jisu la ong te haka. Ngaru ngam penrem ya pa ngo vi kene di ka kantin ka ba ai men sim bar bon man ngi baro ngano fi ki ba shong bar fi ba baro ki ba pet ngano ngi fi hangane ka por ngi tep ngila ju bakla ka jingem ngi la ju hap ha ka pop hadu Jisu wa ngangam penrem. Amen. Wa ngangam penrem but hadin jo ka tang ngano ngi fi ku Jisu ong ka to kelej no but what let pop sure bun sin ngi kwa ban eno ya ka pop pinum la ban eno ya ka pop dalade pi persyang ka ba persyang. Ya don hang ni ka jaka pi bapet pi persang ban ino ka kya pinum la dala dia pi don kami utrai para ba yo utrai am udah utrai ba penlai pi kani ka breu ka yo sha U Jisu para Jisu song wat laptop show amen yo sha U Jisu wat yo ikanyam pi yo U Jisu nai bore pi ba pinum laptop show nama kani ka breu ba kala yang baru Jisu pakat baro ki ba penram ya ka ba ka yang baru Jisu kong umdan mut biala diro kong te ngangam penrem pada Jisu ngaro ngam penrem padai namar kata ngakwa ban ladang ngimdan ni ka jing ngorem ngila ban wana khmat jong bleda ka jing slur ngakwa ban perslur ya fi ala filale pop pan map no try un map ka pop jong fi pa habo map ka pop jong fi wanum ai bakan don so komen sim si pernah ada kawan demok ya kata hakar teng Jisu ada tangga way what laptop show kani ka beriu kala lej ngofi kalawan kum ka Nongkhryiem kala lej kum ka bahok amen kalawan hapdaing kum ka Nongkhryiem kala dei ka nong pentut handai kala lej kum ka beriu ka balayo ya ka jing penem kalawan ka batli kala lej kum ka beriu ka baladap kawan ka mangan yap handai ka lej kum ka beriu ka bala amen ngam tep hangani ka singi fi long ka bakum no handai ka tep tang ka we ka jing penem ka jong trai ka danang ni amen ngin lej hangani ka por ha ka jing tuai ngin lej hagane ka por phi ki ba pet hagane ka por yo don na preng jong phi ma fi don ya kata ka ba pa min sim jong phi su tho ma try ngalong ba pop try ngam emi ka jing em ba bet hagane ka si IT no ala ka jong ka jing em ngin dwai hagane ka por ken try Jisu be ngawan hagane ka por we ki ba pet try be ba don try yo ka don ka jing le ha ka jing em ka jong ki try be ngara dwai me pen kala try be hagane ka singi bakin yo ya kata ka jing em ma try be Bakila ban em kata ka jingem ka ba klempop atrai ka jingem ka ba IT lot namar medai mame misteri uba saindor ya ka jingem kenya try ben pernganget me saindor ya ka jingem ka jongki kenya try hagani ka por ka ba menta try weng ka jing penram weng ka jingele ya ka ei ba ki kimla me penla ya ki ba kin job ya kata ba kin em ya ka jingem jong ka jing job kenya try ngada dwai ngada kurkui we pi we ka ba pet hani ka por hagar teng ka jong Jisu amen amen